Ki arngot kirang ba snong jong ka snong Mawiong Japong bat ka Mawiong rim. Hinne ka sngi ka shipotore unailar kila her sha ka Jaka oddo ka badan ha Mawiong ban let pet ha ka no ka dur ka ne ka Jaka oddo ka Pyntuid ya ka bat ha ka ne ka jinglet jongki kila lap ba ka ka bagi pindan kam ka tuit bet shawa bat ka jingsma jong ka ne ka Jaka pinlang ka long hadu kata-kata. Habay keren beruba Anthony Karkongor ubadai urang ba snong ka Mawiong Japong uloong ba ki arteli ki snong ki dap da ka jing sngosi ban yoi ya ka jing Jaboh jong ko bam bat di ulayat hu ba ki ar snong ki yo ya ko bam di nakawa shing bat ka jingwan jong ki shakani ka Jaka ki sakhi ya ka daw jong ka jing jaklia jong ka nikawa nakaliang jong ki kila pinpau ba ka tenat veterinary kala pinkhen ya ki kindon jong ka me mariang bat kila dawa na ka sorkar ba ka deban thung da ka kinhun tokit halor kani ban pensange shwa ya kani ka Jaka oddo nakaliang kini ki arshnong kila pintip bakin sa tho syakatanat veterinary halor kani batru ban phak kopi syakatanat food and safety bat syaka pollution board bakin le ya ka badan kam nakaliang ngejungi bro arteli ki snong Mawiong rem bat Mawiong Japong ni dap da ka jing snosi ka bakraw bangin yo snow ya ka jing Jaboh jong ka di ka badan ha Mawiong ka bangitan ling ba jong ka wa sing Tementa ka sngi ni wan hang ne ha kani ka Jaka oddo ban sakhi le ne ban yo i shai ka i ka daw jong ka jing Jaboh jong ka di ka bangi pendan kam ni don menta ha kani ka tolong ya ka ba ki ong ya ka ba ki ladap ban filter ya ka Jaboh ka ba ki ot ya ki do ki ko anang tai na ka Jaka oddo ban pelai ling ba ki tai ki machine ki treatment plan ki jong ki bat ban pelang ha kani kanan bat niyo i kumba kalong menta kani kanan ke jing Jaboh bat kamdan kano ka jingtai ka bapaka ki katang sulas-lay nang ne ka bumot kani ko Jaboh nang ne ka tuot siya ka wa sing ya ka ba mangi kom kinong snong bor atlik snong Mawiong rem bat Mawiong Japong ni hab ban jadi ya kani ko yang hang ne mentaru ka jing sma jong kani ko ka ba ngim sunang ban batay ya ka ba mangi hi bodon hang ne ngimat ban kran ru la asngo umlat chu nama kalawan ka jing sma te kani kan bu jingma ya kinong sarsinong bat hang ne ka pau sai kedar ba ka veterinary department kala penkhen ya ki hok ki kendon jong kamay mariang baro bat nakaliang jungi bro atli gisnong ngi Dawa sarkar ba kadai banbu inquiry ha beri bat kani ka bynta bat ru dei ban Khang no shwa sisndon ya kani ka Jaka oddo namar kani ka pen mensau ni wan mentan nang tai ka don ka Jaka site sne bagi pedam sne ni layayat ni layoi na ka Jaka ba ka tuot ka to ka ka lenti ka khoj ba ki phlang ki kenbat ki nyot ki dieng ki longkhot langkhai ki baret ki baria baro ki layap lot wat uding ba uding se ulayap tang na ka daw jong ka jing tuot jong ka tai ko site sne te kane ka pamara ka jing mensau men sisngi habang awan hawa sing nga yoi ya ki do shalanai ba ki per hajrong nga kem yaki ha kalung hakti le jong nga pet yaki nga imelong nga isnai bat ne daina ta daw ni kelaban budien bat habangiwan hang ni yo i bat pensisya ba kani ka jing tu jong kani ka omlo ko ka baki kle ki chemicals prepare ban site ya kasni masi ka tu chawa sing bat kani ka jing tu jong ka penyap lot ya ki do kha ki do ki do pnat baro te daina ta daw ba hado menta mangi hawa sing ngim yo asu ya ki do kharu bat ki do khai ki do panat ki yap ki ding ki nyut ki betuit na katai ki Jaka ki yap tenga thai tip ka do brio kan hadu kan no mo tena ta daw na kalyang jongi kom kinong snong bro artli ki snong ni penrem jur halor ka jingle jong ka sarkar ka veterinary department nang taru kinong oddo hne ngila ban ong ba imat kim dadon lane kim da salia ki super khat tang banyo addo ban biang ban kamai ya lede ten rai kim su nyo pat ya kim sim ki bokodor ki ba im hapo ka snong Mawiong rem bat Mawiong Japong hadien kilai wan ban inspect ya kani ka Jaka kilai phone yang kila pha ya ki
dur bagi shon hak WhatsApp bat halor kania ai ka jingiro na manta kitu ki next members ki bla simkhia halor kani te ngai kendur ya phone bi ira masnong jong moyom jepong men mit hi nilai yakut hi ma omlong shu kon i namar kamlong shu ka bangin shu i kom tu kaladei yangi bangin lek ban inspection hi naladia ti hani step nadu hi menadu nang te ngi ya nadu ka Jaka site sni ter ka ka batoj hi ki dieng ki se bar khoj hatu kalanti ba ka ya ka to ka site sni ki yap le plan ki dieng ti hadinong tung ila ya sakani ka wa ka ba nilai poi ha kani ka Jaka ka ba ki ong bala dep ban treat nang te henry phi hang ni ka ni ka jing Jaboh kani bar khoj kale sakawa sing ka ba ni ki nong song snong bro artli snong moyom jupong bat moyong rem nya ba mi di dakani ka ti halor kani nakaliang jong ka darbas nong moyong rem bat moyong jupong ni perem jur ya ka department veterinary department halor ka jing le torti klem khenchu ya ka minsim brio bawin supet bapli ginong song snong kisu shania be ya ka to korom ka bagi bang bi henrei ni blai in ni dak mat la jong ni sem makani kan don kajing pang kajing stom bas ka sakan roi kajing pang stom hak sinong jong i bro artali ti halor kani nakaliang jong ni bro arsinong ni peremjur saisin ni peremjur ya kani ka veterinary department ba kumbaga julong hi nadu mansua hapo syawan sedang kani nakaliang jong ni bro arli sinong ni klem persya henrei ni laong lupa ba kasait kamlong hi klem persya ya ka veterinary bakan bu hang ni bu no shoy henrei kani kasait ka ba de hang ni kamlong henrei nyimtip ka ai ka daw baki pelong bakin bu bi hang ni te kani ka de ka ai ka ba nakaliang jongi snong hi nyimla ban sha shu bat ladai ban khang khadap ru ladai ban khang khadap. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.